Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number, kandai nyo saw san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan. Hakasian kabaar ke Joint Action Committee of All Ribhoi Passenger Vehicles kalalik pensengau hakmat Deputy Commissioner jong Ribhoi District u Arpit Upadia manpenkan ma yo u halor ke jingpen sateng jong sorkar ya kepisa kabadai pansiu syakinong nya kali hakabai dai bak jinglet syaki kamram election MLA Arjar Apulai ke kamram COVID kakhandai bat kiwi Hakajing ekran bagilat patai kubur, ucaman jangka komiti uba binas makri, ula penpau ya kajing sengau diau, halo kajing lea bom sinyo jangka office u deputy commissioner ban pensateng ya kajing siyo syakinong nya kali kamai. Kibala pelut por ban miat bat sengi, haki por election, bat haki por bawan leng shop kaklam jingpang COVID kakhandai. Bat pendap ya ki kamram bala bensyat dak sorkar. Kani kekenuhun kala aipor tang nyau sengi ya ka office u deputy commissioner ban pelai lut ya kepisa syabarok ki kali kamai. Bat bangam lu lada ka office kadang lek kuman halor kani ke komiti kan sesimpat dak we karai man pelong dak jingki nak benta ban yo yala ka jongko hok. Kumbau chairman jong JC jungi ba binas makri la mai thang halor ka jingwan kenduk jungi ya DC jong ka Ribhoi district. Te kadai gasin ka baar ka bangiwan kenduk yu. Hoj gasin ka baningkong ula kular na kaliang ga jongu kon penlat po khatsan la ne arpos ni. Ndai na kaliang ga jungi nilayai ab ngaya sya khatsan arpos ni yu kalakut handai shibnai tam nilaam handai kamdon ke response lane ka jingkhot yangi kinong yalam ban yakran halor kene kamat ka bang ya kenduk jing ya kada ka jing bom banse ka jing putlan sachisin kene ka sin ka baar bangilawan ban kenduk yu bat ban ai ka dorkhas ka jungi te ka dorkhas ka bangila ai hau ka dei endang la da penlong ka meeting jong ka JEC ka kum ka resolution ka balapas ka tiga meeting nila aipor ya DC ba lakumno udai ban penlat ya ka bil ka basa hapo news ngi lada umla ban penlat ya ka tiga bil hapo news ngi ka JEC hi kan sasim daki weipat kilat jing yaki ki bakham teng ya dan dala ya keren halor kita kimat nakaliang DC ula penpau ba yaki daw ba balai kasakut ka bil hapo Ribhoi district ula penpau ba kadai ka jing pha pisa duna napo state namar kata umla ban benta ya ka pisa namar ki pisa ka ba uhap ban siu ki babun nadu ki nongsyong dukan nadu ki basnai ki pandal ki kali kumta terter ula ai ki daw tana kaliang ga jungi ngilaong ki daw ki babun nrei ngim kwa ban ekren kita ki daw nrei kai ka bangi dawa penlait no kamplo ya ka pisa namar ba kadai ka sin ka beningkong ka history jong ka Ribhoi district ka jungi bai ka pisa election ka slam hadu katne kumansyu yathu yapi hakipor ki bamansua ki snam ki beladap hakipor election kam juja kumne kinoi noi kali ki belawan phai na ki duty marsun wan phai hagaju hi kasni iyo ya ka pisa ka jongki umdan kam ban up lane umdan kam banginwan ni kendu yo DC andrai kane gadai kasin ka beningkong bat ka pensa lengwa bat pensa yangi hapedang ka umdum halor kine ki jinge ki bangi kendu kumbansyu yathu yapi haswa ban bat igi kali na ka benta ki duty omdai tang duty election andai kiwe ki duty ki ba ka sarkar ka donkam ban bat igi kali ki pha yangi dagi jingtho balada phimwan ni lane phimwan report hapo kata ka sengi ye kali jongpi ansis anakin penduk no igi permit rengkat ya ka bansis ya ka driving license jong driver tana kaliang ka jungi ha ka jingting ha ka jingberngam ka jongki ngihap banwan pendam ngihap kam andrai ka basungsi endala dap ka kam omdon ba patiaw yangi bat ka babu jinge ba yangi halor ki kot kisla umba baro ngi yatim bah ka por ban renew ki kot kisla la dangimla kadon ka jingpun stom ka batengya da ka bangi hapsiu ki kuna ki babun kumansu yathu yapim ta lada chisni ka permit ka jungi ka fil ta ka mot klam jingmap si pho wajar ni sadan kuna sanpho tengta ka fitness chisni
ladang imla bensiu ke puar babiang te kel mepi menta da ki benai ka pisa jungi ka sa te hakano ka rukom ngin siu lane ngin renew ya ki kwat ki sla ki bangi hap ben renew ngin penken maru sesin lane ngi kenturu ya ka district administration balada hakane kenti ka bamenta kam simkya ngin bense bangi ki babu I kali ngin om siu ya ka tax ya ka sarkar kane ka de gajing pentip na kaliang jungi kali kiba wan duty hangne kimduna naka sanspatli te katkum ka government rit hi ka government ka dei bansiu katkum baki dei hok banyo kador kalong khat sanspa shpo shi tengka shi sngi te don kiba lek hadu ar banai lai banai don kiba lek tang ha for election andrei pempadon bayo tang iweiru ya kane kabil kibawan hangne kamdei tang ki kali passenger lani ki sumo ki kino kali bakit passenger handrei wada ki pick up kibawan duty hangne kim padon bayo tang iweiru kata kadai ke jinge ka bakrau ba nakaliang kinongbu kali ha ka thang ruboi ki kendu jinge hakini ki election ne hakano ka baka government ka don kam nakaliang jongi kinongbu kali ngiasno ketiga diang ketiga mon ngi syai ai kali nak menta ban penbiang ya kejin kam jong ka district Brokawai ndrei ka district hi ki bor ba penya ya ka district nakaliang ka DC office hangne kim nam patiau yangi kim nam perlaj ya kawairu kabil kaba nadu kapor corona hadu menta ka election te session iban kia ya ka nika district administration kadayun pelan yo kamploi ya ni kabil ka jongi kat kum bangi dehok panyo